Ka Commissionerate of Food Safety Meghalaya kalaweng no ya ka hukum basipor ka bakhang persya bandi ban bu stock bat ban penpoy ya ka jingdi Sting energy drink habaro ka we gajela hadin baka jing tokit kalalap bakam dan satya ka no kuno ka jinga day happening ka jingdi pengan bat ka jingyap jong we samla puli ia ka ka hukum ban khang persya la penmi haga khat sal trik nailar hadin balami ki khubor ki bakno baka jingyap jong we samla puli kalak bandan ka jinga day bat ka jingdi ya ka energy drink ka badan ya ka caffeine u commissioner katanat food safety u Dr. Joram Beda ulaong balaweng no ya ka jingkhang persya hadin ka kai phot jing token kabala IT haga khat sal trik nailar da food safety officer natura kakai pot kala ong baka jing tokit kam shimlalap pakandan ka jinga day halor ka jingdi ya ka Sting energy drink bat halor ka khubor jingyap jong uni samla puli ha ka hukum balapan mi ha ka khat santrik nailar u Dr. Beda ula ong baya ka jingkhang basipor ha ka baya day bat ka jingdi laweng no mardor ka commissioner read kala penshairu pakan jingweng no ya ka jingkhang persya kadai tang halor kate ka jingja but om day ban shimkum ka jinglam ni ka jing penshisha ni ka jing ai jing menjur ya ka no kamar ni ki nong penmi kala ban rap babaro ki kam khai pateng ki baya day bat ki mar ba mardi ki day ban beteng ban bot renti ya ka Food Safety and Standards Act arjar rio bat ba ka jing pet ngor bat ka jing shim nuksa ni sample bat ka jing pencari kendon kan yai beteng habaro kwe ka jela